kuble ya pi wei pe wei baju sautanat bang sangap ya ki khobor ha kane ka channel kalong ka e ka bapun song si hadu kata halor ka jingyap jong ka wei ka samla bla tip ka teng kum ka rosi sangma bat usamla samuel sangma kat kum ka talong khobor bala yo lom ba menta ka sngi ka life ho trek jong panajun arhaja arphoi layatu bahadin baki bahaying hasem jong usamla samuel sangma kila plate ya kamediap jong u lalapan ban ya ki dakmong ha kamet bat ka kli ka jong u hitai ki bahaying kila ring ru da ka video bat ka te ka video menta kla saphyang ha ka leng ki social media halor ka jingle jong ka wei ka hostel kabla tip ka teng kum ka alpha hostel ka badon hapo ka chela haryana habiade berkata ka jingyap jong kita ki arngut ki samla ki bana ki badai na po ka Dimapur jong ka jala Nagaland ka sorka jong ka Nagaland leng ba i additional chief secretary but i chief residence of Nagaland house ka badon hapo ka nong ba Delhi Jyoti Kalash kila ong bat pha ka jingtho she ki pulit jong ka nong ba Delhi bakin tokit halor ka te ka jingjia ka blajia ya kita ki arngut ki samla hakte ka shithi la tho patlaya thuru ba ka rosi sangma kalayap ka up south rek jong opna jon arhaja arphoi hapo ka hostel ka tip ka teng kum ka alpha hostel ka badon hapo Gurugram jong ka jala Haryana hadin ba kinong tre jong ka te ka hostel kila pha ban bam ya ka do ice cream ha ka por bakadang don hapo ka ICU katba yo Samuel sangma ubade uparakha pat lalap ya u ba ula phasi ya lade napo ka kenro jong ka hotel ka badon hapo ka Gurugram ka bade ka jakasa ka jong u Henry ka ba pensnol lengo pat ya ki pahaying hasem ka jong utei usamla Samuel sangma kalong ba kumno lada uphasi phasi ya lade namar pa hadin ba kamet ka jong u kalawan poi hapo ka te ka ying ka sem endala plate lala penban ya kidak bala syapoi hakamet ka jong u bat kita ki bahaying kila ong bat la kamru ba kate ka hostel kala peniap yaki bro arngut bat kala le ai shalended bantu no yaki do jam ki badon hapo kamet ka jongki hakaju ka por kita ki bahaying kila ring ru da ka video ban pensisha ba kate ka hostel kala le ya kate ka kam bat kani ka video menta kala saphyang keleng ki social media kita ki bahaying kila ong ru baki kwa ya ka jing bishar hok halor ka te ka jingle jong ka te ka hostel ka badon hapo ka Gurugram jong ka jala Haryana tangkine khoble sibun